South Ligi jaga ajin sumar ha ka yakhya ki bahap mapo ka Jirang constituency River district kata ka PRC war mausau ka state dispensary Jirang ka CSC bernihat bat ka CSC patakma kilayo kalat ban himir jimut balau MLA jungki na ka benta ban pinti kana ya ka bit ka biang ha kita gi jaga ajin sumar u MLA ba sustenance ton ha ka tagi jimir jimut ulokhat pelong jingalang karpang bagi doktor in charge jong kita gi jaga sumar ha ka arfoi trik nailar aja fulai kum ke jing pun kre ban ra kam hakmat ka kong amparin mizal lingdo ka menteri ka tanat ka yakhya ka sarkar jela shwa ka review meeting ba ka sarkar ka lapan bej ban tip ye jing bagi jaka sumar ki kendu na ka por sa ka por bat ka jing ut na hiriu pai ba habadan ke jing bombit bombiang nama ka jing ko rekam ka tanat hi away kat kum ke jing tip ka tanat ka yakhya ka peloi ka review meeting haka arfly trik nailar aja fulai kamanlong ha conference hall jong office of deputy commissioner ka River district ling ba ka tege jing kendu bagi doctor in charge ka don ru ka jing kerman ban kentiu khamha kumnu ban aju sumar ba bhatam se ki pai ba ha ka than ha din ba sarkar kan sngo kan sngam bat kan pen urlong ru na ka banta ka yakhya ba bhatam se ki pai ba